Mau bangilak benong. Kinong rep jongka West Jaintia Hills, West Khasi Hills, but Eastern West Khasi Hills hinin kasngi kilamat ya ka jingdu ka bakraw namar ukuba ubalajan longban ot la syak Pynjulor no na ka jingwan linchop u Phria. Kishnong ki bala syakta jorbha ki kentup ya ka West Jaintia Hills kata ka mustem, muplang, musakya, samanong, bat kishnong bamarjan. Uba walam shela ubadai unong rep bat ubalong ru urang ba shnong jong kamu plang ula penpau ka jing songkya na ka benta kitu kilong ying ki bedon ha ka shnong ka jong u ki baladu yala ki jing thung jing tap bat ha Eastern West Khasi Hills kat kum ka telong khubor bala yo lum la ka Pynjulor kala jorbha ha ka than mai rang kham tam ha ka shnong riken thang mau bat marot kat ba ha West Khasi Hills district la ya thu ba ka jing slap bat ka jing linchop u Phria kam da jur hadu kata-kata Henry Kidon katu kat nitali kishnong kum kanong spung lang umshing bat umshin rut ki bala syak ta jur ha uslap bat ha ka jinglin shop u Phria.